aingo nengkong ya ublay ublari ubal sumar yi kumne kumbangilong wat lapdeng kajingale jong kajing em nga ai kublay pi ki parongai bat ikilok ki jor ban snap yakne kajing hikai kabang la shim naga gospel katkum Matius kalanong ga arpufra katakot kabakat nreo hadu kaba arpo kaba ong kumne ki khabengot ki sanran te kalai leino sha shiliang sha ulum sha kabau jisu ulabo batke haba kile i te u kile mani dam u hane don kibla so atatian u jisu te udawan u la kren uda ong la ai hanga ka bor baro habneng marakandau namar kata kain tu khedalai no opi tu penong sanran ye ki penreu baro dapun baptis ye ki hakakateng ka jong pa bar ka jong khon bar ka jong musim khoi da hikai ye ki ban sumar ya ki e ke baro kat ke bangal hukum pe hakmi ru nga ngalong rengkat bat pe halakas ngi hadu ka bawai no ka perthei nga kwa ban ya penlei jumut ya ka khot ka bakhat pra ka ba ong la ai hanga ka bor baro habneng bat haka kendo ka gospel Matius barok kowe ka kren siapang ka bor ka jong u Jesus Christ ka bor lane ka authority ya ka ba ublay ula ai how khon jo u Jesus Christ na ketika khot ngi snguthu ba Jesus Christ ulong uten rai jong ki e baro habneng bat haka kendo tementa nga kwa banwara lightly kijing perkhan bang kwa ban bo agane kapor kabaning kong gade u Jesus Christ uten rai jong gabor kabar u Jesus Christ uten rai jong jing start bat kabalai gade u Jesus Christ uten rai jong kajing em kan sim na ka jing perkhat kabaning kong golong u Jesus Christ uten rai jong kabor udan kabor kajing penkia ya kabla kren ha ka gospel Matius nakal nang ka pra nado ka khot ka baning kong ter ko bukhat lai nata ka ong kumno upen khia i ki bo shong soi ula pen khia i ki pang jang thole ula pen khia yo breu uba lai pho pras nam kalabat kajing pang ju ha ka pung habites da nagta ulapan kia ru ya kente ke bang mi snam la kharas nam bat ya kiwe ru ulapan kia bun ki jingpang ke stom je breu ke balamat ulapan kia yaki udan ru ka bor ban pen empat ya ke bayap ya ka pang yo i ha ka gospel Yohanes kalnong ka bakhat we ka de khot ka ba sau phulai ha ka ba u Jisu ulapan empat ya Lazarus na ka jinyap udan ru ka bor halor jong kamaryang ya ka bala kren ha ka gospel jong Matius kalanong ka ba pra ka de khot ka ba at pulai hadu ka ba at punyo ka ba dei bat ka jing pen jai jong Jisu ya ka durel udan ru ka bor ban map ikipop ya ka ne la kren ha ka gospel jong Matius na kalanong ka ba khandai ka de khot no do ban kong hadu ban reu ka ba ong kumne te ha ba ula kiu ha ka lieng ule shiliang baula poi se ke sinong hakmi ru kilawalam hu ya bo pan yap siliang uba thia ha ke jing thia de ha bo Jisu loi i ya ke jinge jongki long hau ta bo pang yap siliang to kermen ko khon la map no ye ki pop jome hakmi ru kibana ki nong tho kele ong holiday une ukren ben blai de Jisu ora tip ya ke jimut jongki ulo ong nakabalay ba piyamot baman hagidano jongpe nabakano ka ba khamjam banong la map no ikipop jome lane banong tuyeng tuyai ru henre ba pinyo tip bo khonu breu udan ka bor khando ban map ikipop hangta la ong yauta ba pangyap silang tuyeng tora no ela ka jingthia tu khelai ru sha shalaya kane kade ka bor ya ka ba u Jisu dan u long tenrai jong kabor namar kata
kani kawara e kajing hikai yengiru haka bangi de ban soto ela kajong kajing em hato langi ju phai na em shau jisu habangi mat hakajing pang habangi mat ya kajing mat hakajing e jongi hado ngelaju long na em sisha kita kiba shania hau blai bangin pej bangin khmi shu ya kajing sha ya kajing long nong pun kya jong jisu ubakrao kajing perkat kabar kade u Jisu Kris ulong utan rai jong kajing start ya kene ngila ban pensong norim naka sidhi kajong Paul sikinong Kolosai kalenong kabar kadkhot nadu kabanengkong hadu kabalai kabaong kumne naman ka kwa ma phentip katnu kajingale ngadon na kabanta jong pi mat na kabanta ki bahalu di kaya mat na kabanta kita baro ki bam simloi i khmat jonga hakado ba onyo pentingan ye ki dokno jong ki habala punya sok lang ye ki hakajing e bara kajing kenrei spa baro jong kajing ngos kam badap biang jong kajing sempang ba kinyo tip ya kajing mayan jong blai kabolong Jisu Kris ha ubala bure ya kajing kensho baro jong kajing stan bat kajing tip kani kalong kasithi ka bau Paul ulo tho sikinong sai ban pen iba ya kajing stat baro la bure ha try Jisu namar ba u Jisu Kris ulong uten rai jong kajing stat dan ki boong ladangi lei ban yalap hapo ki jakasor kalong ka bama kalong ka ba le se kala ban wara ya kajing la rai namar ki priu hasor kilong ki bla pas ya kajing pas ki ba ba kilong ki bla pas BA ki bla pas MA ki bla pas PhD ki kilong ki doktor nang ta ki bla pas ki IS pak kumta tatar kilong ki bri ki bla syai ke darba ten mar kata ki ong kalong ka ba ma hadu kata banlei alap haki jakasor namar ki priu kilong ki menang bastat ba omedei ba ki priu ki ba nong kendong ki badang dunak ba ki badang kham duna kajing stat henry ka ktien jong blai ka ong kumno ka ktien jong blai ka ong kajing stat jong breu kilong kajing ibe hakmat jong blai ya ka blakren haka sithi ka benengkong jong Paul sikinong koren nakal nong ka balai ka khot ka ba khat khandai hanang kendong kilong ki breu ka kham stat ya ki breu ka dan posor namar kinong kendong kede ki padang septing ya ublai kinong kendong kede ki padang septing ya ublai nano kimi kijing snail nano kimi kijing aure jong kaporte nano kimi kini kijing thala jong kaporte para hato omde nasor kibre ko la stan kibre ko la nang kibre ki bala shai ba andre kibre ki bala nang la stat kim septing shu ya ublai ki perkhan ki i kamba ki ong ba ublai un ko ngo ya ki mde shu ban ko ngo muki ya ublai namar kata ke kene kajing stan ong ktin ke jong ublai kajing septiang ya ublai kalong kajing sedang jong kajing stan ya kabla kren ha kasam kaba sispa khatwai kaba sipo ki sanran ke jong Jisu kimlong ke balang bastan kimde ke bla pas kajing pas ke bahe kum ki breu kini ki sngi kumta henry kilong ki bo ko ngo bat ki ba septiang ya ublai u Kris ulong tenrai jong kajing stan nado bo dang ret ngi i ba udam da kajing stan ngi i hakawai na ki dikhat kabla tho gospel jong Matius kalong ka ba khatlai ka dikhat ka ba san phusau ulawante halakari ula hikai yaki ha ka sinakok jongki kat ban pen kendet threat yaki ba kila kali nang nu une uyo ya kene kajing stat bat kini ki kamba baro kene kede ka pau ya kajing stat ka bau tra Jisu jong udon ba habo la wan hala ka jong kari ula hikai ha kisana kok jongki kamut jongki nang tho bat ki Pharisee ula hikai hengta bat kila syamba ka jing hikai jong ka ba plah hadu kata kalong daka bor nama kata kila ong nang nu une uyo ya kene kajing stat bat kini ki kamba ya ki bolole ka sithi ki jong Jacob ka ban nengkong kalanong katkot ka basan ka ban riu ong henry lada unu na phi duna ka jing stat to on pa na ublai uba ai klu ya baro
bat ubam kena beng de an ai kata hu do un pan da kejingai klam da atate hatung ila ju dan em ka por ka bangi pan no blai ya kejing stan ha ka bangi la ban smuthu ya ting ka jong blai hatung ila ju pan em kejing stan no blai bangi la ban sunsa ni ka sam ba kum ki kimi ki pa hatung ila ju pan em ya kejing stan no blai ba un ai nge bangi la ban hikai ya ki khon ki te bat ya ka yang ka sam baro kane ka de ka banta ka ba khratam nge bangi suthu ha ka jing de ban ka jing em ka jong ka jing perkhat ka balai ka de Shipang Jesus Christ ulong utan rai jong ka jing em ya ka balakren ka gospel jong Yohanes kalenong ka bakhat we ka de khot ka ba arusan ka ba ong ngalong mga kata ka jing mi pat bat kata ka jing em uta ubangai hanga la ulayap ende un jo em shu na kalenong ka bakhat saw ka khot ka an re wong u Jisu ulay tu au Thomas nga ubolong kata kalenti bat kajing shisha bat kajing imde don ubuan hau pa andre tang danga abangi pa shisho na kashiti kabaningkong jong Yohanes kalenong kabasan kada khot ka bakhat we bat khat ar ka ong kumne de kani kalong kata kajing pla bau blai ula ai hangi ya kajing im bom jukot bat kane kajing im kalong hau khon jong u uta ubadan khon jong u udon kata kajing im te uta ubam don ukhon ublai don kata kajing im namar u Jesus Christ ulong utan rai jong kajing im hane ka pang sha kedar bau Christ ukhon jong ublai ulong utan rai jong kajing im ublai la ai ya kajing em hau khon jong Jisu abau Jisu don hangi ngi don kajing em handai la dau Jisu umdan po jongi ngim don kajing em namar kata ukres ulong tanrai jong kajing em ulai ka we farsi haka gospel Yohanes kanong ka khasan ka khot ka basan wong manga ngalong uding sawain bat mapi kitanat uta ubayene hanga bat manga hu uta useso shibon naba klam manga phimla banle ru em kene ka gospel Yohanes kalno bakhasan khot basan kapan pa ba kapan ya ka jing shisha ka ba khra ka ba Jisu kuran ru ha ka jing de bat ka jing long kristan ka jungi ha udiang barbor phinlap bakidan laijai kitnat utanat ubabha uwa seso namar ude utanat uba yo ya kajing bam no umat ba ka tuy bat ula ban penmi shibon kiso nanta kitnat ke bayap nanta kitnat ki basti bat ki bastem ki bam yo bha ya kajing bam no umat ba te yakini rola pun sriem yaki lajai ki kristan ki baseso ki kristan ki bayap bat ki kristan ki basti ki kristan ki baseso ki kini kristan ki baseso kum ki ai de ki kristan ki bashane atli ho blai de ki kristan ki babinat ban pule ya ka ktien ki jong blai de ki kristan ki ba im sngi ha ka jing duai de kristan ki ba isi ya ka jing sneu de ki kristan ru ki ba ship tieng yo blai ki ba kongo ya ka hukum ki jong blai de kristan ki ba yene hadu ka ba kot de kristan ki ba it shau blai ha ka jing im ki jong ki ka ba man la ka sngi ki kristan ki ba sai so de kita ki ba yo ki jit ya ka bor tan rai na u Jesus Christ u bolong tan rai jong ka jing im u kristan u ba sai so upen yaki so jong kambob ha baro wat haka porte kabaman lagsngi bun ba kila yo thiano haka jing sok ngangai skamba kila yo ya ka jing kemen bat kalong ka jing im kababam jukot kaktien jong blai ka ong shai kadar uta ubayene hadu kabokot
utaking unyo lai em. Ngiken mau, hakabayo Petrus laset bendi. Usem Herod ula penyap yo Jacob dakawait lam. Ula mud ban penyap ru sayo Petrus. Te ki Kristan kilai duai dem diam yo blai. Bat u blai ula pa yo angel jong u ban penlai yo Petrus. Kade kijing duai jong ke hau blai mau blai ulu yo sngoi ke ba ula pelai no yo na kata kijing syaset. Hato ngi laju duai na kamenta ka palang. Hatu ngi laju duai na em na kamenta ki temen besan. Hatu ngi laju duai na em na kamenta ki evangelist ki noelap jong ka palang. Hatu ngi laju duai na em na kamenta ki dikon ki belong ki rangba jong ka palang. Ki bapek ia ka palang borok kawai. Kapenta ka baar ki Kristan ki ba yap. Buon ba kila penjesok ila de kum ki tenat ha umat ba ubolong Kristus Yesus. Henai ka bor jong ka pertai. Kaya lam ki sekajing thala. Ka pertai ka lam ki breu bakin long ki besarong. Nang ta kajing im juki kilong kajing im ka bar tang ban bisni ye ku ipat. Kani kajing long Kristan jong ki kalong ka bayap. Nama kata ka kilong ki Kristan ki bayap ki bam don syuk kajing sok bat kam kajing im ka jong Kris kam tu syuk haki nama kata kilong kum ki tenat ki bayap. Ba haba kini ki bor jong ka pertai ki bor jong ka jingdom ka bolong syaitan uloyo ban sensya jing ya ka jingim joki kin kelon si sendan bat kin klat no si sendan na ka jing ya day bat ukres ubolong utenrai jong ka jing im ka benta ka balai ki Kristan ki basti ki bo kumno kini ki Kristan ki basti ki Kristan ki basti day ki Kristan ki bom kwa ban pensngusi yo blai bat ki bom kwa ban no ya ka pertai ru ki bat akati yo blai ru ki bat akati ki dei kita Kristan ki basti bat ki bastem ki bom yo ya kajing tuai na kamet ba jong Yesus Kristus bolong kajing penem dei ki bokum kini ki Kristan ki batip yo blai tang sisin chite yo henry usngi ki klat no yo blai ki no kim kan mau shu yo blai dei ki Kristan ki ba kan mau blai ru tang ka por ba ki pang ha ka por ba ki pang o ki kan mau blai ki kan mau jeng duai henry ha ka por ba ki chai ki klan kim ju kan mau blai dei ki Kristan ki ba lap ki ba long kum ki piat ha ba ong ki piat namario pet la penun kam habaro kijat jeng syet habaro kijat kam la penun kam yo pet urung lot la kalong kijing khawai la kalong kijat breu la kalong ha kinu benta upiat ulong bai akamat ki Kristan ki basti ru kilong kum ki pet ki don lut haman la kilat la pin ong ha seng ki tai ki don akamat lapin ong hakajing syat lat kitai kita nak kamat lapin ong hakiyeng senama kitai kidai kiju ki Kristan ki bay kenik tiket lapi ong hakiyeng klop kitai kidan rengkat hakijakai khalai hakajakai dikiat kidai kiju kibadon hakajiseng kidon ru hangta de kibokum kine kita ki Kristan ki basti kimla ban phu ki sente ke ba itana kimla ban pun seiso ke babang ke bathang hendai ki shu im sdat ka bor ka tenrai jong ka jing im nau jisu kam tu shu shaki na kata katau ki shu im sdat ba shu im sti kan poi ka por ka ba makiru kila ban long ki tenat ki bayap para bangai bat kilok kane kala ban long ka met ka ba khat do ya phi bat ba pinyo kane kala ban penyesok scam yelade how ne umat ba ubolong uji sukres kijing dia ke pla lai puja ki lanang dia ya kijing tho lanang pendep kijing wan kijing utrai kalajan la pilong ne em ki bala pen kre la pila kloy ne em ban eno ya ki
jing sniu jong kepertai abat panlong ke Kristan ke bas seso u Jisu ong kabor bero habneng bar khandau la ai hanga namar kata snok skem hau Jisu pinyo ia ka jing em bam jokot kumau Jisu ong manga ngalong ding sawang bat ma phi kitnat uta boyine anga bat manga u tu te tu seso sibun na ba klam manga phimla mane ru em nama katangi sutu ba u Jisu Kristus u tanrai jong kabor u tanrai jong ka jing stat ba u tanrai jong ka jing em nama kata ngiru bolong Kristan do ngen yaina skam ha umat ba bolong Jisu Kristus nang ba ka jing em jongi kan tu bangila yak bangi seiso ke babon ha ka jing em ji kum Kristan amen.